ka sngi, ngin long mraw ha jong ka ri. Ngin kylla nongthoh ding para ri da kynmaw. Ïoh kylla nongtong um ei ki jong no re jong no. HEHENMNM, sylla pynsan na ka ri. Dawai, dawai, imat, imat, ki jingpynkiang bang. Ïeng ba la tir ka por, la ka ri ban ïada ngin tur shakhmat khlem salia. Ki kam sniew ba bun jait la dyngkhong baroh ngin mait. Kam bishni rat na phang ban pha ka imlang sahlang. U Bah S Naitang, uba dei u Executive Engineer ka tnat PWD Mawkyrwat Division, ha ka sngi Saitjaiñ u la pynlait paidbah ïa ka thup jingrwai jong ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement ha ka jingïalang kaba la pynlong ha Tai Resort, Nonglang, South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi ba pynlait ïa kane ka thup jingrwai, la ïadon lang u President ka HANM Mawkyrwat Circle, u Bah Lambokstar Marwein, u Bah Monli Roy Lyngdoh, General Secretary jong ka Synjuk ki Seng Samla Shnong Shiliang Umzun, ha ryngkat ka jingsakhi lang ruh da ki katto katne ki dkhot jong ka HANM. Ïa kane ka jingrwai la rwai da u Bah Wanbahalang Nongsiej, uba dei ruh u dkhot jong ka seng HANM. Haba kren kum u kongsan, u Bah S Naitang u la ai mynsiem ïa ka HANM bad ki samla ba kin nang kiew ha ki kam shakri, ym ban shu duh noh tang shiteng por, bad ruh khamtam ban rat dyngkhong ïa ki jingsniew kum ïa ki jingdih, ka kiad, u drok, bad ruh ban burom ïa ka mei mariang, ban sumar khuid ruh ïa ki sawdong sawkun jong ka. Na ka bynta ban ai jingmut lyngba kane ka jingrwai na ka bynta ki samla jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kumta na ka liang jong ngi kum ka seng HANM, ngi da kwah hir hir ban trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Khamtam ma nga kum u nongïalam jong kane ka circle, nga kwah ban pynim, nga kwah ban bud dien ïa ki manti jong ki longshuwa, ki manshuwa jong ki nongïalam kiba ha khmat naduh jong Bah Bul kumta ter ter. Te na ka liang ka jong ngi ruh kum ki dkhot jong ka jaitbynriew, nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei ba ngi donkam ban shakri ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Namar ba ha kine ki khyndiat sngi, ki khyndiat bnai, ha kine ki snem kiba la dep, da ki spah, da ki phew snem, ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka long ka jingshah ïuroit ha ki briew nongwei kiba wan ban kam trai ïa ka ri ba ïeit ka jong ngi. Kumta na ka liang ka jong ngi, ngi kwah ba ki khun samla ba ngin shakri ïa ka jaitbynriew, ba ngin rat dyngkhong ïa ki mynder shisngi kiba wan ban leh, ban ïaid sharum shaneng ïa kane ka ri ka jong ngi. Tau ba jong ka jaitbynriew. Nga sngew lyngngoh bad nga sngew lyngngoh ba ka sorkar naduh ki por kiba mynshuwa bad haduh mynta ka la synshar donbor ïa ka ri ba ïeit ka jong ngi. Nuksa ha ki por ba mynshuwa, naduh ki por jong ka Congress, nga ïathuh sha phi ha ka jingïalap ka jong ngi, katba ki paidbah jong ka jaitbynriew ki dawa na ka bynta ka hok, ka shongsuk shongsaiñ jong ka jaitbynriew, bad kumjuh ruh ban dawa ïa ki aiñ ki kanun ban pynim ïa ka jaitbynriew. Hynrei haduh mynta kim pat poi shano shano ruh. Mynta ïa kane ka sorkar MDA ruh nga pynrem. Namar ba kane ka sorkar kaba mynta ruh ka long ka sorkar kaba arsap, kaba arpong. Namar ba kane ka sorkar ka shu pynthame ïa u paidbah jong ka ri bad ka jaitbynriew. Shibun bah ki jingkular jong kane ka sorkar MDA ka kular ha u paidbah hashwa ka election jong u 2018. Nga pynkynmaw sha phi ba ka sorkar ha u 2018 na ka liang jong ka NPP ka la leit ban ïalap election sha u paidbah paidlang jong ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum ba ka thong jong kane ka sorkar ka long ban pynbeit ïa u pud u sam. Hynrei kaba sngewsih pat haduh kine ki sngi ka poi ruh ka por sa kawei pat ka election ïa uta u pud u sam ruh haduh mynta kam pat dep. Ha kajuh ka por ruh nga pynrem ïa kane ka sorkar. Hooid, nga sngewtynnat ba ka ILP la ïoh ban ïarai ïa baroh ki 60 ngut ki MLA, la ïoh ban rai ïa ka resolution ban pdiang ïa ka ILP hapoh ka jylla. Hynrei kine ki MLA baroh ki dei ki nongpynthame ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki shu ïarai tang hangne hapoh Meghalaya. Hynrei sha u president jong ka ri India kim kren ei ei. Kane ka long ka jingpynthame ïa u paidbah khnang ba ma ki kin ïoh ïa kata ka jingmynjur lane ka jingshngaiñ. Ka PHE ba ka dei peit shaphang ka umbam umdih ba kwah phin ïatreilang bad ka department khnang ba ngi lah ban pynbeit ka scheme in time lane ha ka por kaba biang khnang ba ki nongshong shnong jong ki shnong man la ki shnong jong kane ka district kin ïoh ïa ka umbam umdih kaba khuid ba suba khnang ba kan wanrah ïa ka jingkhuid ka suba jong kane ka district. Te sa kawei ruh nga i ha kaba nga ïaid ka ïeng ha kylleng jong kane ka district bun kine ki jaka ba nga lap ba ki la bret pathar kum ïa kine ki plastik, kine ki ñiut, ki la shu bret pathar. Te nga kwah ban kyntu ïa phi ki samla ba ngin ïatreilang bad ka PHE jong ngi, ka PHE department Mawkyrwat, ba kumno ngin ïa rat dyngkhong ïa kane ka jingbret pathar ha ki um ki wah. Kum kane ka Phot Umlew. Kane ka Phot Umlew ka dei ka um ba ngi bam ka Nonglang, ka Mawkyrwat bad kiwei kiwei ki shnong. Te katba nang mih ki sngi nga i ba ki la nang dap tang ki plastik. Kan poi ka por ba ka um kan long zero, kan dap tang ki plastik. Te nga kwah ban buh ïa phi kum ka jingkyrpad ïa phi khun samla ba phin ïatreilang bad ka department ka jong ngi, ka PHE department Mawkyrwat, kumno ba ngin ïa rat dyngkhong ïa kane ka jingleh jong ki nongshong shnong. Ym ma nga ym ma phi baroh. Wat nym kynnoh ïano ïano, hynrei ka jingleh uwei pa uwei u briew. Te tang kine ki kyntien bad nga kitbok kitrwiang ïa phi ki samla ba phin nang kiew bad phin nang jied ïa kita ki lynti ban peit ba phin ïaid ha ki lynti ba wat nym pynthame ha ki kam kai namar ba ki bun bah ha ka jinglong ka jingkynduh jong ki briew ki don da ki jong ki jong ki jait jinglong. Ki don ki briew, kine ki samla ki briew kiba ïaid ïa ki lynti ba bha bad ki don ki samla kiba jied ïa ki lynti ba sniew. Tangba ka shong ha ngi iwei pa iwei ba ngin sngewthuh kumno ba ngin jied ïa kata ka lynti. Te nga kitbok kitrwiang ïa kane ka seng HNM ba phin nang kiew shaphrang ha ka lynti kaba dei. Tang kine ki kyntien, khublei shibun. South West Khasi Hills District, nga wanrah ïa ka jingkitbok kitrwiang, nga wanrah ïa ka jingkhublei ïa phi ka seng HNM hi baroh kawei, khamtam jong ka Mawkyrwat Circle ba phi la lah ban pynmih ïa kane ka jingrwai na ka bynta ban ai mynsiem ïa ki samla hapoh jong kane ka South West Khasi Hills District jong ngi ba kin shakri na bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Hooid, ngim lah ban len ba ka jingrwai hangno hangno ruh, la ha ïing mangni, la ha ka jingleh niam bapher bapher ka don beit. Ka dei shi bynta ban shakri ïa U Blei lane shakri ïa ka jaitbynriew. Te kane ka jingrwai kan long ruh shi bynta ban ai mynsiem ïa ki samla hapoh jong kane ka South West bad hapoh jong ka ri Khasi hi jong ngi baroh kawei ba kan kyrsiew thiah kumba la ong i President ruh mynne ïa ki samla ba kin ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te na ka liang jong nga, nga ai khublei kyrpang eh ïa i samla ba la pynithuh mynne ba U Blei u nang kyrkhu ba phin nang trei shitom nangne shakhmat ba phin nang lah ban pynmih shibun ki jingrwai, ym tang kane ka jingrwai, hynrei khamtam eh ha ka jingim ka jong phi baroh kawei, namar kumba phi tip mynta ba ka jingrwai ruh ka dei kawei hi ka lad kamai kajih na ka bynta ka jingim ka jong ngi.